Menta kasi ka gospel u Jisu ong yang ngap ya phi wei pe wei ka jinsuk nga ai ya phi ngam ai ka Jisu ba ka perthai ka ai henroi ka Jisu ka bang ai ka ya pher na ka Jisu ba ka perthai ka ai ka kum ka jinsuk jong ka perthai ngi la ra ngi kran chpang ka Jisu ka mut ba ni lai na ki jing dok ni lai na ki jing janjar ni lai na ki jing khuslai ni lai na ki jing pang ki jistam ni lai na ki jing ki ba harukam kata ka de ki Jisu na ka liang jong ka perthai rồi Gisu ong ba ai ngi ya ka jing sok ba ka perthai ka ai kemut ka Gisu ba Gisu ai ngi wai hap deng ki jing janjar hap deng ki jing hap deng ki jing ya le jong ka jing em wa hap deng ki jing janjar hap deng ki jing hap deng ki jing ya le hap deng ki jing pang ka jistam henry ni don pa ya ka jing sok ba Gisu ai ngi pi ki don ki brik ba wa hap deng ki jing janjar ki jing dok ki jing kedok ki jing ya le ki jing pang jistam ki pu sam ki kmen ki i ba ki dap da ka jing ai ki ro yo ble nomor kata ka ke Jisu ka bau Jisu ai hakim ke Jisu ka ka perthai kam la ban ai le tau Jisu bala ban ai ndi do ba ki bru ki ba rius pa ki ba biang na rong sedong ki bam jen jare ki ba ikmen yu henry apo ju ki par ki khuslai ki i kumba ki i diao ki yu ma kata ka ke Jisu ba ka perthai ka ai ka bau Jisu ai ke don ke jing per apa ke Jisu ka bau ai ka bau Jisu ai bar ke Jisu ka ka perthai ka ai ro Jisu ong ya phi ba ka Jisu ka bau ai kam dei ka ba ka perthai ka ai